Kawai ka kenthei ka banang shudep ban ye tho bat uwei u navy officer bat u yela meka shaka jinglet genti da kata jahat ka ba ujunya baro shata kadei ka jinyat genti ka banang kong hadin ba keledep ban ye tho Henry Sambok kan ba ke dayat genti ha kata jinyat genti jengki ha kata duriau kensan ke wan ka wei ke eryong ka ba syuruk hei ba kata ka eryong kala kenting ye kata jahat ka ba ke syok kata ka jingan pelun jong kata ka duriau ka ba isyur kheba I kumba kata ka lengkan sangam jelap mentahi hadu ba kita kinong tre hapo jong kata ka jahat kidap da kata ka jingkul mar jemut kidap da ka jingting ka ba krau ya kata ka jingan pelun jong kata ka duriau ka ba isyur kheba kata ka kantheru haba ka yoi ya kata ka jingmare ya kata ka jingting jong kita kinong tre hapo jong kata ka jahat ka jingting jong kita ki passenger ki badon hapo jong kata ka jahat makaru ka dam da ka jingting ka bakarau Henry haba ka pe sha ulok jong ka ubade navy officer ubade ru u captain jong kata ka jahat ma upat ulong ubajai jai ting ya kata ka jingat pelun jong kata ka duriau kata ka lok jong ka dap da ka jing phalla bat haka bak hadu kata ka lok jong kamban se ka kali na kumno kani ka laban long balai phim ting se ya kani ka jingat pelun jong kani ka duriau ka ba syur khei ba hadu kat ne kani phim ting se ya kani ka eryong hadu ba kini kinong tre jong phiru kila kulmar jimut kita ka jingting ya kani ka eryong bat ya kani ka jingat pelun jong kani ka duriau kumno phila ban long uba jai jai kum kani ka situation uta u navy officer ushupet ya ka lok jong bat usai ya ka we ka white tukri ka ban napa bat ubu ya ka hakle jong kata ka lok jong bat ukli ya ka hatu fating ne kata ka lok kala jupap pe jonga ngamting uta u navy officer ulo ong piang kani ka white ka laban phia arliang ya ka khle jong pi balai phim ting se kata ka kanthei kalapan phai namar philong unong yada jonga jin ba dragani ka white kadon hakti jong ki nongshun hakti jong ki webat ki bru ngante Henry namar bakani ka white kadon hakti jong phi ubru uba I yanga ubru ubalong unong yada jonga nganam ting iya kani ka white uta u navy officer ru la jubab ya kata ka lok jungo kani ka eryong ka basyur kheba kani ka jingat pelun ka basyur kheba jong kani ka duriau kadon hakti jong ukenrat jongi utrai kenrat uba hajrong kumta nganom ting ya kini ka jingat pelun nganom ting ya kani ka eryong ka basyur khei ngatip bakadon hakti jong utrai kenrat ubalong unong yada jonga ki perlok ki bi ke jonga habangi don ya kata ka jingej ha oblay ngindi ban ngai scam kum utu ukhanna uba habangi kenting ya u shajrong juting namar utip ba utu uba kenting ya u unsa rapi u kaktin ko ong wat ki kuslai ha ka dono jongpi tongej pi ha oblay bonusin haba kita ke jing kita ke jing jenjar kita ke jing tenju ki wan ha ka jing jingi in kuslai kaktin ko ong ukhun upan na ukpa uyele kat kaba ula man ai ya kata ka ke kaba ukhon ula pan hatu donne kum uta ukpa oba habaki khon ki pan ukpu u ai da umau lane habaki khon ki pan da ka tok ha u ai da upsen duna finlap kum kita ki longkpa Henry bon ki kpa ke ba I ya ki khon kum juru uble jongi ukpa jongi ubah habneng habangi pan na unang pendu ya kata ka ke ka bangila pan no Henry ka jing ka long ngimpat pan na uble ka ktien ka ong pimpat yo ya kata ka ka ba phikwa namar ba phim shem la pan na uble ya kata ka ka ba philakwa phim shem la lap ya kata ka ka ba phiwat namar phim shem la wat ya ka na uble ka ktien ka ong to pan to on sa ip to tit to on sa pli pi wat de pin shem mentah habang ngimpat pan na ken ublay utip bangi kwa ya kata ka ka bangi pan na ublay mentah habang impatit ya kata ka jingkhang kumno ken ublay utip ban pli ya kata ka jingkhang na kata jangi bangin rung habang impat wat ya kata ka ka bangi kwa ha ka jingem jangi kumno ken ublay ula ban ai ya kata ka ka bangi wat ha ka jingem jangi ambat habangi pan ya kata ka na ublay to don ya kata ka jingej bang ngan sayo ya kata ka ka bangalapan Henry habangi pan om shem lamut bangin shushong khop
bat ngi ngap bat ngi ap ya kata ka aka ka bangila pan na ublay unum ai ya ka aka ladangi shushong khap wat khamit nanti ba ublay un ai ya kata ka aka ka ba phikwa klem de yat klem de wat ya kata ka aka ka ba phipan ka khtin ko ong pan te on sa ai ya phi Henry ladangi shupan nyimtre ban trekam da lelero kata ka aka ka bangi pan kanong wan hakti jungi kanong wan haga jaka shong jungi kumtangi de ban ying dala de hiban wat ya kata ka aka ka bangi pan na ublay ngan ye tho ipi ya ka we ka jingi tho kana laong ba shisen ha ka we ka pordon we ubru ba ru blay ba te ha ka we ka sngi ta ubru uyap uklat no nasla jong ne prathai but enda ula poi shabneng ukendo ya ublay uong ya utau bru tu ale menta khon nga layo i ya kata ka jing trish tom jompi rung shagani ka khardop hangne phin yo i ya kata ka e ka bangala pungkhre na ka mata jompi te haba utau bru urung shakata ka khardop u yo i ya ka we ka yeng ka ba he ba ka yeng paki tulan ki kali ki bada ki spa tali ki ba yeng haplau jong kata ka yeng utau bru udap da ka jing phala balekin ublay u aya nga ya ka ne menta uta ubru ula phai sha ublay bat ula ong ya blay man ba nganang im hasla jong nang perthai balai kini ki ba phi aya nga manta balai phim aya nga ha ki to ki por ki ba ngadang im hasla jong nang perthai ublay u ong ya uta ubru namar ba mem shem lapan na kata daw kumno nga tip ba medon kam ya kan ki ko ki perlok ki be ki jonga lada phi kwa na ublay to pan bat habangi pan tu don ya kata ka jingit bangan sayo ya kata ka ka bang ngalapan bat habang pan ngade ban le ya kata ka kam ka bang ngade ban yo ya kata ka ka bang ngalapan wanam dua ya ublay bangan yo ya kata ya ka destination jong Henry tu dua ya ublay ba un pen i ya phi ya ka lat ya ka lenti kumno bin boy ya kata ka thong le ya kata ka ka phila kwa ha ga jim jong phi ublay da lelir unum a ya phi ya ka result Henry un IP ya ka proses un IP ya ka lenti bapin yat bapin poi sa kata ka thong ka ba phikwa ka ba phithuan poi ha ka jim jong phi la da phikwa ya ka jing suk ya ka jing san ha ka jing im jong phi ublay unum IP ya ka jing suk Henry ublay un IP ya ka lenti bapin yat ublay un IP ya ka jing tenju ha ka jing jong phi bat ha ba phila ban yat lenti ha ba phila ban yaisha ya kita ka jing ya kita ka jing tenju hangta ken phila ban yo ya kita ka jing suk ya kita ka jing san ka ba phila deserve ban yo menta la hipan ya ka spa ka hajar na ublay unum IP directly shim gani ka spa shim gani ka rotary nakam ta jong phi shim gani ka lucky draw nakam ta jong phi ublay unum IP ka Henry ublay un pen IP ya ka lat ka lenti un IP ya ka jing shampang ba phin yo ya ka spa ka pho ka phila kwa ban yo ha ka jing jong phi shisin ngakan mau ngadi sha man mit ngabam da ukik bat ngapen kumpen hap ya kata ka jimbam ya uta ukik halor jong kata ka mit bat namar bang sengo thait ngala sengo jeram ha kata ka mit ngamla shuan pelum penlang ya kita ki bang la pen hap ngaong ngaperkhat ba ngan sasar ya ka la shaiman step Henry habang la khil la shaiman step ngalap bagata ka jingbam ka bang la pen hap man mit la lum da ki de khiu ngam tip nangno kita ki de khiu ki wan ngam tip kumno kita ki de khiu ki tip pakadang ka jingbam ba hap halor jong kata ka mit ngam persyang ban keli nang ki katto ka ne ki start ki badai ki scientist ki perlok jonga kumno ki de khiu ki tip bakadang ka jingbam halor jong ka mit kila persyang ban ai ya kata jinjubab kat pakum ka jinglap jengki Henry omdon ka weiru ka jubab ka badai biang kumta ngapen kut badai ublay ubakran ha uta dukhiu ban lej ban wat jingbam halor jong kata ka mit ngan itho ipi sa kawipat ka jingi tho khana laong ba chisen ha kawi ka pon don kawi ka kenthei ka ba im rengkat bad ublay kalong tang ka jingi tho khana bat ha kawi ka sngi ka ye tho khana bad ublay mat ka ong ya ublay blay fidang le ayu ublay ujubab ya kata ka kenthei bangadang pon kam kata ka kenthei kalapan pha ya ublay kumno phi ong ba phi bon kam habang yo i ba phi shushong baro shisngi hangne ublay ujubab ya kata kenthei dak ba ong ba ngadon haki jaka baro ban pedlut ya ka jing thau baro ki baton om tang haga perthei Henry haka universe baro ka we ti haka ta jan mit anda kala de ban bam
kamut ban le jinglej kashim ya kawe ka dabi ka bakabo ya kisiar namar bakamut banding ya kita kisiar ti hakata ka por ka yo i ya we u de kiu hakata ka dabi hang ta ka perkhat ngan tes ya uble ula ni em hato uble ula ni em ban yada ya uni u de kiu kumta ka set ya utau de kiu hapo jong kata ka dabi sempak daga jeng perkhat ba utau de kiu un sayap bat hadin lai lani saus ni ka pli ya kata ka dabi daga jeng berkat ba utau de kiu layap kata tarai kapli ba kalap ba utau de kiu usngai upelung ulong kumba ulong mensyua kala pela kumno kani kala banlong ublei habau yo i ia kata jeng pela jong kata kenthe la jubab ia kata kenthe kumni haga to komit men ba pi set ya utau de kiu namar ba pi dang shude bam katan ka wei ka sembo ja kabar ne hang ni hasop ti jong pi bat hakapor ba piset ya kutu dabi kata ka jimbam ka hapo jong kata ka dabi klem ka jing tip jong pi klem ka jing yo i jong pi ublei u take care lut ya kata ki e baro ki bedana saudon jengi Henry mangi hi ki ba perkhat bonjat kaktien ko ong wat ki khuslai haka dono jong pi tongit pi ha ublei Henry mangi hi ki ba perkhat bonjat ka bagi khot overthinking kaba penlong ya ka jengim jengi bakan long kumni kumbang long kumbangi set patok dalade yalade ka jing set patok dalade yalade hakata ka jing perkhat babunjai Henry bunsin ka jia haka jengim jengi ngi duai sha oblei ngi kran ya oblei ngi kran bat ngi kran ya oblei Henry ngim ju snapat ya kata ka ka ba oblei udan man ong haka jengim jengi teng ngi duai ya oblei bat ngi lepat ya kita ki kam ya kino ki kam kat bakum ka jing snau tho kat bakum ka jing start ka jongi Henry ka bakut jongka ka long ka jing dot ngakan mau ya ka wei ka kentin ka ba ong uparlot jonga teng haka jengim jongi ngi yo i ya ka ba pernai haka jengim jongi bat habangi mut ban keta habangi mut ban terok ya kata ka ki ka pernai nginang mut ba kadika kesiar penban kadika ko ki perlok ki be ki jonga to pai sha oblei haba phile ya kano kam ka jim pi pai sha oblei duai sha oblei bat haba phi duai sha oblei to snap artat ka ka sur ka ba oblei ukran ya ka jim pi ka ktin ka ong omdan ka weiru ka slah kan hap na utnat ding klem ka jingtip jong oblei ki sembenang kim ju khai kim ju tre kim ju bela Henry ublei upendap ya kata ka jing don kam jongki kat nole yang ki bru ki ba ublei ula thau dak la ka jong ki ti jungu ki ba long ki jing thau ki ba kerpang wat ki khuslai pi ka ka ba phin bam ka ka ba phindi tu shania ha ublei bat to tre ya ka kam ka jong pi ka ba kum kamun ka jong blei hang ta fin yo i kum no kata ka kan slei ha ka jim jong pi ka jing suk ka jing san kan wan ha ka jim jong pi bat phin long phin man kar hai ha ka ba shipho bat shispa sha ha ka jim jong pi to blei kur khu ya ka jing snap jong pi ya ka kintin jong am ta ka si to im ya ka jing im to le ya ka kam ba phin long kan nuksa ka ba bhan na kam ta jong ki we ngin second do pi ya ka pat ki video tar haduk tak por bye bye stay safe